haka jing imbreu ngidon lagi jong ki jing ngidon lagi jong ki khoro ki khoram bangi haban yai lengbah dona pedeng jongi tang shu kendo jing ngilaken ran deno padon pat kita ki breu ki baslur bat ki basatar ka jing im ka bawada pedeng ki jing bat ki khoro khoram bagi haban yai lengba ki yaya le bat yaya kun telah do baginda yo ya usok jong ka jing job dai kum kita ki breu kan ki bayo pat ban khen ya usok ubatiang hakanai ka video ngin ya pe ya iwe ilong kume ibalong kum kanu kusabab ha nakam taki we pat hakaba wada pedeng ki jing ki babon ki ba ihab ban ya lengba iya tristom pat ya le tasdu bindalong iwe na ki long kume ibalala ban yeng halaki jong ki kejan ina ilong kume idei ikong Angela Makri iba syong basa hapo kasnong mau preu kumilong kumi iba wan nakayeng kasem kabaduk hakaba ipa jong idei ibaladu no iala ka kejan nakadaw jong kajing aksiden ila trash tombat yai po sneu baki eki bakhamba kinwan hakajing im jong kabenta anda ila syongkurim kadai kabenta kaba ikam syam cinga bahang hakaba ihabban lek de jing de sayo sahan rengkat bat kaba yala ijong ikon penban wada pedeng kita iki jing ki babon ikong Angela itresi tambat minut top tatado ba indalong ilong kumi ibala ban yeng halaki jong kikejan hausnam arajar arusau ila yawan pediang ya ka khusnam lakpati didi nakti jong ka presiden kari ka Draupadi Murmu tumenta inya sngapno ya ka jinya keren bat ini ilong kumi punya sobhaya ki baro ki para lok ki para jor ki baju ajeng kersan sagan ya ka channel ki sawayom te kam kerpan o kana por ngapunya sobhaya ikong iban sapun itu ya lade iba la kloy ban ya keren kana kapor bat mi bat kana channel ka jongi te ipin sobhaya ki kom kana ka program ka jongi mah kana punya keren bat ni te nengkom sa pun itu sobhaya lade mah to tem jungai dei kong Angela Makri bat ngasyong asa mo preu kaba hab ha umling block Rilhoi district nongpo te kong nongkom ginya keren swas phang ka jinya enti jong phi mo kum ka tong kume kana kum ka re kun thaina do kapor ka ba phira ya enti na do kapor ka ba mansuwa jam do kapor ba phidang dong thna long samla hado kana kapor ka ba mantah ya tho lengkot swa ya ka jinya enti jong phi to ni nadu dang kena ngi lalong kita ngi wan nak long ying sem ka baduk tingi don remut sipara bat nga ngade ka basan te lai ngut ki lak klat no bat lai ngut ngi dang sam ta ting don tang away operation rang bat itaru ilak klat no hakajing syanga ngamde ka khadu enre idon ibabut yanga halalong khadu mangham ta kamut kebalong mentai bah isendang sa astam marwe Indonesia don tang ki kente sedap lagi handman arngut bat manga te Kelab juya tu kana juya tu kandiat de pangka jiya de jong phi ko ha jing im ko jong phi mo kum ka long kume dah tekan dok kapor ba pidang kena pada sama poi kuno dok kana ke bentah nadu dang kena ngalamat sisa kata kaya kajing im ko ba ngawan nak longjing ke baduk mo de habangi long sya kita ki briu ki ba im ha kajing duk ni smutu ba duk kan no sisa ni syam jenjar wala dang ipa jongi idon tang siliang ka kejat im long rita ibri balong normal ko balong mangi ilong handicap nakadaw ba i podang semla hakapor ba idang don kat ndrus nyam kat san nyam ya sya yatu kanai ngi ila sya aksiden no habor ni hat hakapor ba idang ap masi ba itai i pasan jungi te ipa na du takapor ila long leng duko no siliang ka kejat la ya bahasa em la lakhet no dagi doktor military Syagawati hangata kapor nang te aksiden hakan ko kom i sa i uri hab le ne isa ni hab na jorong kali namar men sywa ka kali ka de ba he ngilong kum serngem kum ki trok la ne gi bos men sywa ki ba de dagi ding te ipa
kali keempat dah sange bah ipa ila rengko na jero te la de no dak takawe kali ke bawan nge kejat kan te kamut im dan kejat siang te ka jing long dai la yo briu bapli lang ubleu la bantai ibin yo briu de ime jungir im dei kasi ide na asam na ide irabha la ra ijaj te yangi la sim na kajaj pa jaj makri kamut ipa jung kejat makri hai te phi la ban chu chu phang ka kom ya lan ting jung phi pat cement mo ka jing long samla ka jung phi no ya ti ha ka jing im ka jong nga ka jing mat ka jong nga ka long bana du dang khana ngadon kata ka dream kata ka thong na ka manta ka jong nga ba at least la dangam la ban yo ya kata ka kam sarkaru bangala ban long kum gi wei ba yo ban tho kulom lane ngan long kum kata ka wei ka long kemi ka ba yo ban riam bah kum ban ong professional dress kum gi laki degin traditional dress ne laki degi formal dress kum ka jang siam lane kum gi kita ki janji ba kham ha musa ngatrang kum ta nadu dang khna de na kata long ngatre syutom lada mat ka jing duk ru ipai kersan school bahaya de ngala pendep punya ke jing kuliah hadu kelas 12 pendep kelas 12 te aden ba sedang try mo ka samla kata kapor kai ka kam ka banangkong ka ba fitrai pan ha kapor ka banga ngadang kuliah kelas 12 ar hajar henyo makin mau bah kata kapor ngadang le kelas 12 ngampat pendep ya kada ka exam final henmen junga na ar pumer ila khot yang aban hikai school kata kapor hadu haying te ipa hajing sisa yang puak yang bangan hikai school kata kapor henre ka jing duk ngambang seng haban leksa sha ar pumer ka kachnong bang hikai ka te ka kongri para RCUP school kata kapor ban ngalalong sya kawe kanong hikai ka balong ka assistant teacher sa kata kapor te ngala kata kapor ka jing siu tulop yaki no hikai SE kan ka detang hapo kat san spa tengah haban be nang du nang ne tengah im tengah haban sa na jing jong tai men jong aken kata ka de ka company kong ka jong sa te ki kam ba phila trai pat kumbalong haduk mentah kan endang ngalayo briu pat ngala haban I no ya kata mar tang arsnyam hikai ka school dia ngala I no kaya kata ka kam hikai na mar ba hinmen himsya chuban de hikai te hakata ka porpat ngalong ka briu ka ba im da ka jing dek school bat da ka ba bamnang ban rep ban riang ngala hap ken ban rep ban riang hak ta ka por rangkat bat ikun ba he jungai da don hak ta ka por ngamnang kumno bandi ngamnang kumno ban dek yeu lek hat long ka dum gen ka buit na ta junga na mar banak kartar kata kapor ngadang don tang kumba arpo laisnyam arpo sausnyam kapor bangayo briu te ilok junga ide sa ibriu badang kham kena bat ibriu bamda shalak mane bamda pro armo man kayi patyang mane ban tamai kaji sar ngila mat ba haka jing duk ka ba jinjar ba kata kapor kata ba haka jing ngat ka jungi te kamut kamu orang kong haden bah tidak ada pulih tidak leh kai sekolah asnem te haden kata tidak dan beriuna te haden tidak songkurim de kamu tidak poi pat saya kam rep kam riang kam trei kam tak mo te kai ke jing ke ba phi rang kan mau haduk mentah ba phi lenti kami kita ki mo ke ba phi hakata ka pos ke jing ya lenti junga hakata ka por ngalong ba kom kanong hikai kabal ariam bah kabala kamtam kanong hikai pisung tu emsa ni haban pong juti ni haban pong jengsiam ngam yu asyu kenga takapor rangkat bat ikun ngahaban ba bat ikun junga ngahaban dek yeu ngahaban dek diso ngahaban kayi ngatit hikai ngadi kat bayu takapor te nakatahi kam seliam ukun udang don tang sisliam hau arjar kendai
Te hakata kapor ngalamut ban hikai school biang. Te ngalik kendu ya di ai ong ba pihak Angela la da pidang kwa ban hikai school. Pihak ban pendep ya ka pre teachers training ke ba arsnyam ngan sala ban ai pus pinrei ngam yo ada sara ta kapor mari ilok ban henmen junga kem island yang ngabangan ban yo ya kata training. Hoi, te ngadu no ken kami kai. Kat sebangalik apply ru ki ong bala ban pas ya ka deal ya. Te ngam pat la ya ka deal ya ngam yo. Tolong sutu ba Pilamat hadin ba pila simti ya ka ban songkurim mo ya sutu ba pilamat ki babu ni kicing kamtam ka ba ya ro hab kan ka ba khon hadin ki de jing de kam te ki pati kam ki jam hadin kata pila nang train su ki House nem tu hi kata ka jing yat mi jai lenti ngam don ngareap ngalik kai yi man setiap tu ngara na jing kat bayo kum gi so trun gi kai bat ngadi artat hayo gi so nyam tra lamat bun gi kam naka kam kai so trun nang ta gi so nyam tra runga kedok sia runga la di nang tawat ha average bitani nungpu hang turu ngala lej ban tre kum ka wat gel kata kapor Henry ngam ne kata namar banga jenjar banga don jing syutom na dudang semla te kamet junga kam ailat bangan tiang e katukam ngahap ino te de hadu usnyam ar hajar katwe kingsar nga ngila form ya kata ka SSG ke jungi te hakata ka por pat ngidala form ya kata ka SSG jungi pat de nim don shu ka support form la ne kum ka kan jagran bayu na ka government ngila hapan shu ya bela ni haban ya penmi mar pen peu tengkaman la ubnai ni ya don shipongut di SSG member hak ta kapor te ka kerteng jong kata ka SSG ke jongi la bu ka telilang SSG ke basan te hakata ke nga kajing im ke jonga ka kala lang ba kajing don jonga SSG ngalong nang kum no ban ba kajing plet ke jonga ban tho kuat kajing plet jonga ban pule kuat ngala sa chisien bangangan tho biang bangan pule biang hapo ka SSG kan sa te kamut kajing kala jong kajing im jong phi mo kadai kajing wan jong kana ka SSG kajing yo ban snai kana ka SSG hoi sa te mana bagi pon ni anjing hikai bar kata ban pom ya SSG ningkwang gidon ke SSG barim hang ne lai teli bat kata ka we bala rim du kan ba form na po ka BRO bosko reach out bade na shil na guati ide ifadar bat i ba roy mo i bagi syai ko ba roy nam den te yo inok sana ki bakia tre kan ke SSG kan den henmen jungar hata kapori don SSG dengar nga ketik keman sim bangangan join ke SSG pat kumtangi penne ya kata ke SSG hadu san pras nem pura bangi klem don da ka bangi bella bat endala da pras nem house nem ar hajar khat kendai pat ni lawa kala wan no ya kan ka skim thamai ke baki ongka NRLM National Rural Livelihood Mission ka baki khot menta bakadang ni adu mentaro hak tu kapor ngila ban depen yaso no sya katuka NRLM yang bakata ka SSG yung phi bo phila phom na do usna ma hajar khatwe hoi te kumbalong hadu menta pan ka ika kam ka ba phidang trei phidang hadu menta hadu mentai hapo SSG house nem arajar kat kendai bangila form nya kata VO ke jungi ngalalong itai presiden iba ningkwang hapo ka VO ke jungi bat da ka jing treasure hem jungi sam tali ke SSG ngila ruban full saturated ya kata ka kibiru nang syong mau bikin form baru ki kamtam ki long kemi bet ki kena kan thei bikin join syaka SSG baru de nilayu ro shibun ka award kamtam hak takapon nilayu shibun ka jinyarap hak ka BO ka jongi kala pen kelaru ya ka baru ki liang jong ka sinong ka thau lang ba ka jingdon jong ki tegi SSG apa ka sinong dingi sar dengan ngade kata ka presiden ka baningkong kat ka bangayo ya ka training kat ka bangayo ya ka jinghikai ya ka baka office ki ai na block ban na district ban na state kamtam ki ai ngi kita training ba pher baki haki department ba pher ngim jumis ban le lane ngim jupiap ban le ya ka kam bat kumjur ngibut
renti ya kita kisam tali ginong rim jongka SSG. De namar ba kana ka SSG ka ba na longgar kumbo jintip nga fi na ka SSG ki ba pai ka NRLM ki dai baro khachi ki kan thai mo kata ka por ba fi phom husna mar jar pho khat wei ka SSG jong fi phom dang par kan thai ni ki don lang na ki rang ba ro kata ka por ki senrang kim don shu men kam shwa ka don ka we ka group tang ba hang ne ka de ka group ning kong ya kala ayam no namar ba kim ya shimlun kim ya siwa kila penkut na ya kata ka kam aktif syu kata ka ayu kam aktif syu kata ka SSG de gidon tang ki kan thei sar ngia form tang ki tang ki thei ta ka daw ka mot ndalawan ka NRLM phila suya phila suya pen itho na saki phila den dei bergi la long ko bangi la le pen register no pat ka NRLM ring bangin yo ya kiteki je nyarap phila man suya tho kan diat hado kan no kan ka SSG jong phi bat ka la keu kan na ka BU jong phi hana po osno jong phi ka la keu sar ha kajing syam kajong nga baru sikata ngamdei banga nga sarong lani nga kaleo ong ba ngatre tang mga henri ngamla bangan tre tang marwe kade ka kam jong kabanya tre lang baro banlong cooperate lang ban ya sim bentalang de kajing syam kajong nga hi ya mentahi hapo kasinong kajong hi kalawan ra ya kataka karoi kapar tam hakaroi kapar kayu ka kuat ka akwar ka burom kajing nang kajing start ka khut ka suba bat habaro kiliang ka lato chilut ya da ka SSG te nilayo rubun tali ke awat hakan haus nyam ar hajar arpo lai nilayo ya katuka awat ka bakadega inspirational VO kamut bakadega VO kabala long noksa bapan iya kita noksa gi babah ki we pat ki nong song shnong la ni kamtam hara hapo district jungi ga ni la yo na receipt ka award na ka riboy dorbat bet hoisa ta kamot barok ka we ka riboy ka la yo award te ki kam dak be firang ya train do mentara na kalian jong ka SSG bat na kalian ke BU jong pi hana ni bon ba ka kam ni la seng yang kata ka kam don na hapo ka kam tam ni kren ya kata tang ka VO haman la ki SSG ni don ka jong ka business la ne ka kam don ki batung ing don ki batung senrai don ki balik tre bela don pat ki batit da ki rice mill mut kum geduk bangi ong ka machine terlihat ke ba don pat katokat ne ki baseng dukan te kata kade haka group bat ladakim don haka group silang ki don pat ya ka ba simet individual livelihood ki don mut ba baro hi hasinong jungi ki la yo jing mentoy da ka jing don jung SSG te ya phai biang sapanga jing sapang jong phi pat mo namar ko malang mentang la keren bon pang kena SSG pang te nalo ka ba fitrai kam hana po SSG pidang don ba fitrai pat bat ke di group la ke organisation na kano ka kanhol ngadon hisari ka pangan tre mde banga tre kam tam ha ka chnong ka thau nga hap iban ya tre lang bat ka nong chung chnong bat kum juru nga tre kam tam manta kum ha ka society mdon re mano bakwa ban tre ha ta ka society nga hap ban tre nga hap ban long ka secretary at least apo blok rungam la ban I ya ka ta ka kam ga kaders kamut ka on kum kita ki briu ki balik shafil nga hap ban let eye training nga hap ban kumbamenta ki wan kini ki umplis team nga hap ban let translation ban yarap ki sar kumno ban batai ban pensyai kita ki VO hisnong ko per ban markap jan snong hang ne kan kata kam jonga te hakabaya dei berka jing tre jong fi simat mo te kadon kan no ka kam ka ba fi tre nalo kene ka kam ba ma ka kam fi bo fi tre ha po BO fi tre ha po berka kam society mo kita kum sekretari bat ki kam dalam filabon kam bahai kadon pas ki kam fi dengan tre barang
ke kam ke ba ngatre hawai ngadon hida ka kam la deru ngadon ka we ke dukan ke ba ngala seng da ka ba ngashimram na ka SSG wala dangam lachu bantre haying ngahap ban ayak da ka belai ki ya ki briu ki ba kamduk lane ki ba duna jingyo ngai sai thung ki so trun ngai ushen rai using ladangam yo sibun bandiru pandiat kan soj ban bam lane ngayo hi bandi kat ka batam pat ka pon thoro ngarep bat ngadon ru kata ka kam tam ha ka business ka ba long non stop ka ba ngathit yaki mar ka ba penlang si jeka bat ngasa wat yaki ta ki nong thiet ki ba khambiang ya ka dor bat ban pen duna ya ka jing wat kilo ya ki mar ka de ka ta ka we ka jing tre ki jong yang ne kam tam hapo ngia tre lang bat ka VO bat ka society ban ya kumno ban ya wan ra ka yo kam tam hau so trun ushan rai usi ka kai bat ki no ki jat mar ki ba mi kambun na chnong ni lap ni ya le stom kumno ban pen tui ki no ya te phi la dei kau kum kau ni ke long kome mo ka ba la mi sakmat ban ya trei ya ki kam pat ba na su tho ba na do ke kam society ke kam BO ke kam SSG ke long la mi sakmat te namar ba kum ba long baro si kita long ki ba bon ki long kome ham tam ke long kome kim ju da mi sakmat ban trei ki kam seng ne ki kam pat ba mo kim ju da mi sakmat long ba bon si ki kam ki rang ba te kum no phis ngo kum kalong kumi ka ba sim bantah ka ne ki ba bon tli kam phis ngo kum no ha ka jing snyo jung ngai sar nga ai ngam la banda sungu yo blei baula ai nga kum ka ne ka sap ka bakarpang wala danga long sya ka briu ka bambit ka bambiang la ne ka baduna kam ka bamda kambam pada don kata ka jing nang jing start ka ba kum ba don giwe ringa don kata ka experience ka babun lang ba om dei tang da ka banga pule ko baki ong de da ka theory henry da ka practical habang ala tre ngala snyu thu ba ka kham long ka ba kham ngam jeliu lane ni kham la shisha ban sam shikiwe ru lang ba ka bangi la mat lane ngi la touch ya kata ka benta ba kumno ngi la experience kumno ngi la le hida ka jong ka met la da ka jong ka ben sim ka bangi la tre ka ta kam ni nang ken ban batai lem ni ki weru ki la da ki bas ngap shisha ya kata ka jing batai jong ni la ne ka jing pen sai lem ka jong te to phila banya thu khandiat ban menta ka dia dei bat ki jing ke ba phi tre ki na ki kam ki ba bon mo ki no ki ai ki jing ke ba phi kham snow phi ba phi sam jing ba ka jing mi dong phi ba phi tre ki ne ki kam mo ka jing rasar kum ni gi riu kan the kam tam ngadon ki khun sau ngot nadu ka banga sedang bandre ka das na usniam ar hajar arpho tu ngala sedang bandre te ngahap ban i ken khun khat du junga to ko por dang don kumba sisniam tam i ngahap ban i uat men meru ngahap ban liksa si chnong ki bajingai kum shom den shadu sha mo promatan lan ne shadu sha po do kha nang taru bun hi kisnong pamarja nang ne po umling blok jongi mo ngahap ban lik ai training ban ngahap lu ban lik sa wat chapo ki sentar ki bangi yo training sha umran lane shapum shapo SIRD shapo shillong ngahap ban lik mi sa te kal kamder ka basuk nam ta kalong kumi ban i ki khun ban pan pule kot ban long ru ban ai bam ID ki shano ngahap ken ban kumen mit kum ka presiden VO ngahap ban konven ya ka meeting ngahap ban ya lam ki pajba la danga ngam nang kamut ka VO jongi kam nya chakma te ngahap ban ba but kulung na den ngahap ban ya lam ya usan meeting da men yet lo atang alamat mosan te ai pa ka jing ka ba fisu thu ha ka jing tre kam jo phi ka ba fisu thu ba phi la yo pa ke jing job ke la yo khai tu so ba thiang ha ne ka jing tre kam jo phi ha kata ka jing yai lenti jonga rengkat kita ki jing ki jing jenjar ki jonga rengkat ka jing bam la ban mudur ka jonga ngatre hato ka ne ka kam ka yo mentoy ne kam yo mentoy ngam ju perkhat ya ka ba ki ba halor ki advice la ne ki
pha yang ni ban le ni pendep be no ka program la ne kanu ka kata ka kamram ka bangin dei ban le apo SSD la ne apo ka VO ka jong te hakata ka license ka jing tre jong akum I presiden ha ka hajar pusau u Oktober ngalayo ban resip ya ka away na kata ka ngan ong kumnosar ngan ong ka award semua compare lah dang amyo men resip ya kata ka amount ka baik ka pisa ko bagi ong ngin ong be direct dak ka pisa la ni ka spa hanre ngalayo ya katan kanam ka ba hadu ka presiden kala handover yang ya dak kata ka award ka banga ngayo ya kata ka memorandum ka ba pensisya banga de ka we na kilong kami kibala kamay hapo sisnyam silak tam silak plus kan tegala khot yang iya kata ka awat ka de lak pati didi tengah de kata ka we na kita na pedeng jungi arngut de manga itai we na itai lak pati didi na po Riboy district ba hapo Meghalaya jungi kelapan kuburom yangi hapo so tanat ka jinya karan bat te karan ga iga susu ko ba sidang ngau kwa ban yathu kan so sanut ban yathu ko banga semjo ban keli mo ka por ya keren tumna ya kadang ai khila ban so yathu hi kan ka por nga kwa ban ai ka message ki paj ba mo wala dangi kente ki ba shibut shibor ladangi long ki banang bastat lane ki bamnang bam start ro ladangi pendon kam hok shisha ka sap ko bau bleu ai nginom remre dale lesar ni don shisha kata ka benta ka bau bleu la penmang ini bangi wan sene seperti de na kata ngasnyo ban ai men sim ki pralong kemi ki baladu jingkermen ki bawan nang ba ka kelong jing nang siam ka baduk ki bam don kam don jam bakim de bandu jingkermen kum mentangan ai nuk saba amde bangang hab ban that la ne ban yathu ya ta ka jing e ka jong na ngidon la ka jong ka jing e hala ka jong ka jing e nginat ladanga ngam don ka kamai ha ka por ilok junga ingat ka jing e te ngapat kumnongan pendap iki khon ladanga ngam don ka ta ka kamai la de te kumnong ala ban penlong yang ngabangan yo ya ka ta ka kamai di lembang mengadon hak ta ka platform ba per ding sa ngalayo ya ka ta ka ram ke bang yo na po ki bang na po ka SSG na VO kila support yang kita kiram ki bangila ban singkam barit baria lang ba itu iba rit ngila ban penhe kan hadu mentahi ngalayang hala ka jong ka kejap ngamju du jing kermen wala damin mit ngayam ngasungsi enrei men step ngayang ba ngala de ben pendap ya kata ka baibam ne ka bai school bat ka jing don kam na benta ka jing ka siam nam ta ki khun ngala long sisa kata ka long kemi ka ba independent la long ba ngala la ban kamai ngala la ban survive ya ka family ke jong la ka income jong ngam la da ilok junga idon la biang susu ban yarap ya nga endre la da imdon ru kalong tang ka banga ka kambiang yak ta ka longjing long siam ye la bandon banta maru kupa ka ying mo endre ban ong ba ngalala sisya ban kubar nang ba ka jing don junga ya kita gikam kijam kita ngala siang bat kam tamru ba ngadon bingsar kata ka bangala pen kre lupa mo na ka benta jung dikun junga to ko boleh sibon nang ta ka por ke jong phi mo ba phi la ya keren bat ni te kermen ba ke babon hi kilong kumi ki samla ki padum jo ka ba ro kho hi kilong par ke jong ni kin yo men semlang nang ba ka ba pe ya na video kanang ba ban kalian ka jong phi kumi we na kilong kumi mo bala ai kan do sibon giting andrei la ya biasa kaman kermen ba coba bon du kin yo men semlang bakin trai ka kam jong ki te ko boleh sibon nang ta ka por ke jong phi te ni kermen ba ka kam ka jong phi kan nang biang ne sekaman te ko boleh sibon di sibon ya pira